Nakadaw bakalami ke jinghuri hura ki polling station ki bahaba shinong Wapungskur bat hashinong Bataw kumta ki board district jong ka East Jante Hills district Limbau district magistrate ki lapen mi ya ka hukum ha kabala Pyrkhing bha ya ka jingtrei kam ya ki kyndon an jong ka 163 BNSS ha ki tei ki shinong ha East Jante Hills district Hakani kasngi batavot na benta banjir kinong mikmat ni MDC Shaka Giant Hills Autonomous District Council kalami ka huri-hura haki jaka tavot hashnong Wapungskur kabahap hapo ka 22 musnyang rengat constituency hakapor komba khat weishiteng minstem hakaba kibriu ki bamla ban itu kilarung dakabor shigi jaka badan ki EVM bat pen prapom ya ki EVM kiba hak jaka thavot ki kenthe bat ru jong ki shenrang bat ya ki polling station lahaban khangno shisendan hi hadien kani hakapor no phaisngi kaladan pat sakawe ke jingsha pan ka machine EVM hashinong Bataw ka bahap hapo ka 29 Bataw lakadong constituency ki themmai khubor ki yathu ba ka machine EVM ka ba Bataw ru kala julor bat kani kaja day hadien bagi padba kila deb bantab ya ki vote jongki kat kum ki kyndon jongka 163 BNSS labu ki jingmana hapo ka shnong Wapungskur bat hashnong Bataw ha kabala mana banyalum bon briu palat ya ka sangut hapo shnong Wapungskur bat habata la mana banra ya ki tiar pen mensang bat ki ding lathi la mana ban pinwet ni pending ya kalet kawan jengki beriu bat deiru manle kanu ka kam ka banwan ra ya ka shong sir hapo shnong dani hakinu ki jaka padba